Ka Book Palace ka wanrah sha phi ïa ka kot ïarap ba pura, ka General Studies Paper 1. Pynkieng atiar ïa lade na ka bynta ki competitive exam kum ka MCS, MPS bad kiwei kiwei ki allied services. Katkum ka syllabus ba thymmai tam jong ka MPSC 2022. Phi lah ban ïoh ïa ka na ki dukan kot baroh ha Shillong. Bokstarwell Marngar, President Rangbah ka KSU, u la ong ba ka jingmih ka kynrum kynram bad ka jingbymhun ki shnong bad ki hima halor ka jingpynbeit pud ka dei namar ba ka sorkar ka la ïaid lait na ki hima bad kumjuh ruh ka District Council kaba peit ïa ka khyndew ka shyiap ha kaba ïadei bad ka jingpynbeit ïa u pud u sam hapdeng ka jylla Meghalaya bad ka Assam. Kum ban shu pynkynmaw ba u Syiem ka Raid Marwet ba hap ha ka Hima Mylliem Syiemship bad ki rangbah shnong na ki shnong khappud dang shen ki la pynpaw ïa ka jingpyrshah bad ka jingbymhun satia ïa ka rai jong ka sorkar Meghalaya ban pyntrei da ka jingïa-ai ïashim jaka na ka bynta ban pynbeit ïa u pud u sam, namar ba bun na ki shnong ba hap ha ka Raid Marwet kin sa leit noh sha ka jylla Assam. Kiba bun na ki nongïalam shnong ha Ri Bhoi kiba don kumba hynñiew tylli ki shnong khappud ba hap ha ka Raid Marwet ki la kren shai ba kim pdiang satia ïa ka rai jong ka sorkar ba kitei ki shnong kin leit noh sha Assam, namar ki dei ki jaka ba la tip shai ba ki dang hap hapoh jong ka Meghalaya, khamtam naduh ki kam pynroi kumba long haduh mynta. Kita thaw ïa kita ki regional committee ban leit jurip ban sngap. Hynrei kaei na ka liang jong ka seng ka long, hashwa ba ka sorkar kan jurip, ngi na liang jong ka seng la don la ki jong kita ki committee nangne na poh ka them Ri Bhoi ban peit pyrman ïa kane ka kam, ban ïakynduh, ban ïasyllok bad ki paidbah nongshong shnong, ban ïakynduh, ban ïather jingmut bad ki nongsynshar ïa ki hima. Ngi nang khmih lynti ban ju ai jingmut sorkar ka long. Baroh ba khmih lynti ba angnud ban kwah ba u pud u sam dei ban long pynthikna. Hynrei ngi kren sorkar ka long, ki dei ban shim pat ïa ka jingmynjur khamtam na ki ïit ki hima kiba don ïa ki kot ki sla na kita ki ruler. Ngi nang angnud, ngi nang khmih lynti ba ka sorkar hashwa ban shim ïa kano ka rai khatduh ban poi uta u pud ban ong ban sign ïa kata ka MOU. Ka dei ban shim ïa ka confidence na ka jingmynjur lang na ki ïit ki hima. Hynrei la arsien ba ngi ïakynduh bad sorkar, ngi pan copy tang ïa kata ka report kam lah ban. Ngi buh pat ka jingkylli ka don aïu shu lyndet ban buhrieh sah ïa kata. Kane ka kam pynbeit pud pynbeit sam kum nga kren, kam dei ka kam shimet ne kam dei ka kam jong kano political party ban ong kan ïoh jingmyntoi mano mano. Hynrei ka kam jong ka jaitbynriew, ka kam jong ka jylla baroh kawei. Hadien kata ngi ïohi na ka liang Myntri Rangbah u la ai ïa kata ka statement na ka kyrwoh hapoh ïing dorbar thaw aiñ. Man kine ba dang ïaid kane ka session dorbar man ki jong. La sdang mih pat ki kynrum kynram kiba bun pat kiba bun. Ngi ïohi ki jong ki hima ki pynpaw jong jong jingsngew. Bad nga sngew ban ong ba kane ka dei ka jingbakla jong sorkar bym shym la shim ïa ka jingmynjur na kata ki ïit ki hima. Kaba sngewsih ka long wat tang ïa ka District Council ka sdang ban ïaid lait. Te dei halor ita bynta nga sngew ban ong kum ki samla ngi hap ban ïohi jngai kum kita. Te lada ka sorkar ka don ka jingthmu bad ka jingangnud ban pynbeit ïa uta u pud u sam, ka dei burom ïa ki ïit ki hima khamtam ka District Council. Leh long leh, leh noh ei kata ka jingong jong sorkar ba 30 tylli ki shnong kin wan sha ka jylla Meghalaya, hynriew tylli ki shnong kin leit shapoh Assam. Te phi kheiñ ïa ki nambar jingdon tylli ki shnong la bun ba wan sha Meghalaya. Hynrei peit ïa ki area, peit ka jingjngai. Ka mar katjuh pat de kata ki 30 bad hynriew. Khamtam man ki hynriew shnong ïa jingïa kata ki area. Haba kumta ka buit aïu kum kata. Pyrkhat ïa ki samla, ei kaban sa jia, kita ki nuksa. Nga sa kren ïa kata ka long ka don jingsngewkhia. Ba mynne shon wan shane ïakynduh ïa ki nongpynïaid ki ïit ki hima, ïa pynpaw jingsngewkhia. Ngi shim ïa kita, kam dei ong ba ngi kwah ïa ki ba ki long ki diengpynkiang ki nongwok ïa sorkar. Hynrei ngi kwah ïa ban pynong ïa sorkar barabor, ka dei ban sngap bad ka dei ban sngew. Long ma phi ki samla kiba pyrkhat ïa ki pyrkhat. Lada ka kam ka shah, ka kam ka dawa ïa ngi, ïa ki mynmiet shakhmat ban kren ïa kita ki mat ki jura jong jaitbynriew, ngim dei ban tieng bad ngim dei ban sngewsih. Ka dei ka hok ngi hap ban ïada jong ka dok ka shiap, ka riti ka dustur. Lada ma ngi ki samla ngim shim ïa kata ka lyngkot, kan don ka jingma kaba khraw ïa ka lashai ka sngi. Lyngba kane ka sngi khamtam ïa phi ki samla ki pynïasnoh thymmai bad ki KSU. Ngan shu ong ïa phi, ki jingeh kiba har rukom ki sa kynduh mynne shakhmat. Ïa sa poi ki jingpyntyrha mynne shapoh ka institution kumne kumtai, ka pyrshang ban pyndik kumne kumtai kumtai. Phi don hangne, phi lum phi lang ïa ki samla jong phi ban pynsngewthuh ïa ka mynsiem ïa ki. Kam nang kut kata ka jingïeit ka jong phi ban shu kut noh tang hangne, jinglong dkhot jong KSU. Lada phi leit pass hangne, phi la leit phai sha shnong jong phi ruh, nang ïai bteng ïa kata ka kam. Khnang ba kaei ka jingangnud, ka jingthrang jong phi, nga ngeit ba shisien ka sngi kan long ka jingmyntoi ha ba baroh phi. Bad ngi sngewthuh ruh, phi ki samla hooid phi ïasnoh pynskhem shah pynskhem mynta ka sngi, phi ïohsngew ïa kata ka jingshah beiñ, ka jingshah kynthoh jong Khasi Student Union, phi lyngba ki media lane lyngba kita ki lad pathai khubor ba bun ba bapher. Hynrei samla, nga wanrah ïa kane ka mat ha kane ka por mynta ka long lyngba ka jong phi, ngi sngewthuh ba kita ki issue ba KSU ka shim naduh ki snem 1978 haduh kane ka khyllipmat mynta ngi la ïaid saw saw tylli ki snem. Bad kita ki issue kiba phi tip naduh ka ILP, ïa kata ka issue railway, bad ïa kata ki issue uranium, bad ïa ka issue influx, ngi dang long ngim pat shah rem bad ngim pat shah jop ha ki nongwei nongar lane ha kiwei pat ki briew nabar kiba pyrshang ban pyntroiñ ha ngi ïa KSU. Namar ngi sngewthuh shai ba kan nang mih ki sngi ki snem bad ki por man ki taïew, ki samla kiba don ka jingsngewkhia bad kiba don ka jingsngew kynram ïa ka ri ka jaitbynriew, ki wan ban ïasnoh sha KSU bad lyngba jong ka ki kwah ban shakri kham bha ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ngi sngewthuh para samla ha kane ka por bad kane ka ïa ba mynta. Haba ha kane ka jaka ngi don ruh kita ki samla kynthei, ki khun samla, ki samla bad ki khun samla shynrang kiba don ïa kata ka mynsiem ban shakri ka jaitbynriew lyngba KSU. U samla shynrang lane uta u dkhot jong ka jaitbynriew, phi don ïa kata ka mynsiem ka myrlok uta u nongïaleh bad nongïada namar ki daw ba jong ka jaitbynriew. Bad ma phi ki samla kynthei, phi don ïa kata pat ka bynta ban long kata ka nongri nongda, ka nonglum nonglang ïa ka tynrai lane kata ka riti dustur. Kumno phin ai mynsiem pat ïa ki para doh para snam, ïa ki para samla? Phi don la ka jong ka bynta, phi dei ban sngewthuh kham bha ïa kata ka mynsiem ba sngewkhia. Phi dei ruh ban sngewthuh shai ba u khulom ba phi bat lyngba kata ka jingstad ka jingshemphang jong phi u dei ban long uta u waitlam lane ka waitlam ban long ka jingpynrit dak pat sha kiwei pat ki para samla. Kam dei ka jylli ha kaba phin shakri ka jaitbynriew tang ha kane ka poh skul bah MGU. Hynrei kyrmen ba phi don ka bynta ba khraw ba phi hap pat ban shakri hapoh ka dong ka thaiñ ka jong phi, hapoh ki shnong ki thaw ka jong phi. Ngi sngewthuh shai ba phi wan hangne, phi don kata ka bynta ba phin wad ïa kata ka jingstad ka jong phi. Hynrei ngi kyrmen skhem lyngba kata ka mynsiem jong phi ba phi don ha kane ka skul bah, phin rah pat ïa kata ka mynsiem, ïa kata ka jingmynsiem shitrhem ka jong phi, ha kaba phin ai pat ïa kiwei pat ki para doh para snam ki jong ngi sha ki shnong ki thaw jong phi, lyngba kata ka buit ka bor ka jong phi, lyngba ka jingstad ba paka ba phi ïoh na kane ka skul bah. Bad kin ïa pynsnoh ïa lade sha KSU lyngba ka unit MGU. Bad nga sngewkmen shikatdei eh haba nga ïohi kine ki samla ki don la ka jong ka motive, ka ideology jong ki bad ka objective ka jong ki ba kin wan hangne ka skul bah ban pyndep ïa ka jingpule ka jong ki kumba la thrang na ka ïing ka sem ka jong ki. Bad kam kut na ki ruh, na ka liang jong ki ruh ki don kata ka thong ba kan don kata ka competition hapdeng ki para samla pule, lane kin ong ka healthy competition. Hynrei ki don pat ka bynta ba kin shim ruh ïa ka welfare jong ki samla pule. Bad nga ong ïa phi ba kam kut tang kata, na bynta kine ki samla pule, ki shim ruh ïa ita i bynta, i bynta iba khia bha ban tip ruh bad ban ïa pynrong lang ruh ïa ka imlang ka sahlang. Nga sngew ban pynpaw sha phi ba kajuh kata ka jingïaid lynti kum la ong ki samla nongïalam kiba rim kiba mynshuwa, ha u snem 1978, 20 tarik bnai Lber, la seng ïa ka KSU, bad kata ka seng la seng na bynta ki samla pule. Hynrei la mih ki snem 1979 bad 80 ter ter, kane ka KSU ka la long kata ka seng kaba peit na bynta ka imlang ka sahlang, na bynta ban ïada ïa ka jaitbynriew. Bad kata ka por ngan ong ïa phi ba shibun kita ki issue kiba la shim da ki nongïalam kiba rim, halor ka influx khamtam eh jong ka jaitbynriew Bengali kiba kiew nangtei na poh Bangladesh, ki Nepali kiba hiar nangtei na poh Nepal, lyngba ka Indo Treaty Nepal Peace Deal kaba dei u snem 1950. Te kiei kiei ki baroh kine ka pynkynmaw ïa ngi ba kaei ka jingïalam lynti ki nongïalam kiba rim. Bad haduh mynta ruh ngi nang ïohi ki samla ki nang mih shakhmat. Bad nga sngew dap khuslai ka mynsiem lada nga peit nga kynmaw ïa ki snem 2007, ka jingkhih railway ka jong ngi, haba phi ïoh jingtip lyngba ki lad pathai khubor ba haduh 20 tam ïa ki samla pule jong ka district ka jong ngi bad kumjuh ruh na poh Seng Kmie kiba shah kem bad ki poi haduh ka poh jong ka Along. Bad kita ki por ngan ïathuh ïa phi ka jingshisha ka long, da ngi la ïaid ki snem 1918, 19, ki la bun kita ki samla kiba la sdang ban jah noh na KSU, ym duna ïa ki 10 ne 15 tylli ki unit. Kata ka dei ka jingshisha kaba nga kwah pynsngew ïa phi ki samla pule kiban sa pynsnoh ïa lade sha KSU bad ki para samla kiba don hangne. Na poh Seng Kmie ngi kham duh mynsiem ba ngin ïa pyrkhat kita ki nongïalam kiba jah noh na KSU. Hynrei ka thong ka jong ngi ka long ba ngin ïaid, ngin leh katba lah. Lada ngi kynmaw ïa kaei kaba kata ka jingthoh lyngba ki kot, ka ong ka thma kaba jar jar. Ha ka kot la thoh ka thma kaba jar jar, hynrei ka KSU, ka jaitbynriew ka jong ngi ka la don lypa hapoh ka madan thma. Bad ki snem 20, 21, lada ngan ong ïa phi, ka long kaba sngewkmen eh ba kine ki samla kiba thymmai ki mih na ka por sha ka por ban ïasnoh sha KSU. Bad mynta lada ngi shim u snem naduh ki 20, 21 haduh mynta u snem 22, la long ba ym duna ïa ki 30 tylli ki unit eh kiba mih thymmai. Bad ki dang don bun shuh ki samla kiba kwah ban pynïasnoh sha KSU. Ngam don jingmut bad ngam shym la mut ba ban trei ïa ka jaitbynriew phi dei ban long kita ki dkhot jong KSU. Ngi don la ka jong ka jong ka bynta ba ngin trei. La nga long samla pule lyngba jong ka KSU, la phi long ki samla pule lyngba jong ka MGU. Bad kata ka jingïatrei ka jong nga ka jong phi ka long ngin pynmih kita ki lawei ka jong ngi. Ngin peit mynta hapoh district ka jong ngi, lada kita ki heh officer ngi ïap shim ïa ki naduh napoh Tamil Nadu bad napoh Uttar Pradesh. Balei hapoh ka jylla jong ngi ngim don kita ki officer kiba lah ban shong ha kata ka shuki? Ka jingkylli ka long ka jong phi bad ka jong ngi. Kaei na ka liang jong ngi kaba ngi lah ban leh bha ïa ki samla pule, ba ngin ai ruh ka kti kamon kti kadiang na ki samla pule. Bad kajuh ruh ka long ka thong ka jong phi ba phin ym klet kaei ka objective, ka ideology kaba phi buh. Ym tang ba phin shu kut da phi ïoh tang kumba 70, 75 percentage. La pass, ïoh da ka kam, hynrei ka thong ka jong phi kam dei ban kut hangta. Ka competitive exam ka bun. Ngi la ïohi ki samla pule na pdeng jong ka KSU, USC MDRIS. Haba ki la dep ïa ka jingpule, ki nang kwah ban leit sha ki coaching camp. Hynrei na ka longïing ka jong ki kaba jynjar, kaba kim lah ban support ïa ki financially ban leit pule shaduh shapoh Delhi, shim ïa ki coaching camp, ki don hangtei kiba ïoh lyngba jong KSU ban ïarap ïa ki ban pynrung ba kin ïoh ïa ka coaching camp kaba khlem kano kano ka jingsiew. Ka jingmut ka jong ngi ka long ba ka la dei ka revolution jong ki youth. Ba ym shuh ba ngin ïa pyrkhat ïa kata ka fashionable ka pyrthei ka juk kaba mynta. Hynrei kaei kaba ngi donkam, kaba kyntien kaban ong ba every day we have to do something. Nam for an inch to be a closer for a better tomorrow.